Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Pomshutia creation sai sien Pynmih sa kuwi ka music video kabla ai kerteng Tang ya phi. Bala direct du samla ama shooting ba dekne ki chingrai la roi du samla tlan sing khong binan bat ka samna ris khamba khong lam. Ba dekne ka music video la ag du samla shining concert bat ka samla ris khamba khong lam. Ba dekne ki chingrai la produce du samla bu ping room samla ka than pin usla ubatrang bitkin tiu ki samla ka than pin usla. Kumta ka kinhon Pomshutia creation kapan ke Jingkyrshan na phi ki pai ba man ai lang ke Jingkyrshan. Ngan itang yapi ngan syanya tang hapi kumbapi